Ginawa! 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 We want justice! We want justice! We want justice! Ginawa! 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 We want justice! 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 Justice! Ginawa! We want justice! We want justice! Ka jingkerdu kam omtang hapo ka jala megalia handrei kadai hapo kari India hi borok kawai ha kaba ki samla ki bala pendep ya ka jingpuli ka jongki ki ya kendu jinge shikadai e namar ka jimom yo kam yo jam bat kani kala penlong ki samla ka jala ki bala sha jiet bantho ya ka examen CEE na ka benta ban yo rong kam sipai menta ka si ka atfau trik jeliau arja arwar kilami syarsurok ban penpa yo jing persa halo ka jing pendu no ya ka examen CEE kini ki samla ki dei ki bala pendep ya ka tes bala penlong da ka Indian Army bat kini kila sha jiet bat kila pasu iki tes prepare bat kabasa na kabenta ka chungki kalong satang bon chutho ya ka examen CEE na kabenta ban yo rong hakakam sipai hakani ka singi kini ki samla kila penlong ya ka chia rally no mot kyang nang ba podon persya bat ka civil hospital sadu malki point pat 15 yang sakaju ko chaka Ginawa! Ginawa! We want justice! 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 Justice! We want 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 justice! Justice! We want justice! We want justice! We want habayo menikran bat kini kisamla kilai thu ba kani ka kanhun kisamla kin sa ada ka jingtho shaulat ka jala ba unpun sngo sa ka sarkar kami bat ki bor bari kami jong ka Indian Army namar ba ka Indian Army kala penlong ya ka jingpenrong kam sipai bat kumbahan reus pa ni news pa ngot ki bala sajit bat nakaliang ka Indian Army ru kila pa ikini kisamla banle ka verification Henry mentapat ki ong ba kim simshu Iwan kenangane bandawa berpersyak ka sarkar kala le ben yangi namar bale ngide ki kun samla ba naka hakisnem ki ba dep hausnem arjar foi ba ka sarkar India ka dep ban kedok ka Indian Army bat ngilade ki ba dep saslak bat kepending jongi ka de satang banto ya ka si exam hau re yak mementapat kila ai kuborman ba kila cancel bat ngide ru ban follow lang ba ni pat re yak ne kepor ngiklem against bar ngiklem persya yak ni pat bat ngide ngimde ru gide ki blangyong nene ki blang sau ki ba kwa on persya lene ba kwa ban pento ne berkwa ban thoprai ya ka teng jongi hen re ngiwan ne ban pan ya ka hok jongi bang ide ban yo ya ka exam joka CC sakaweru bang ide bala biang lot na dok sedong na do ka mitkal na do ka running bat sak we bat penting jongi tang exam bat hakisnem bat de ba ubnai Januari ubnai November bakalawan ke ka kot na po nakliang juga Indian Army ya yangi ki we pa ka state bat we pa ka district ba ka ide ki ba sya select bat ngide banle verification ba sa ka weru ki lapha yangi banle had ya ka essential certificate ba ngide ba long kumba apno stang ban joining are ya ka mentapar ki aiman ba ya wakila kersel ba kim tip syu yakta bat sa ka weru kerkum ka artikel live pa kenai putusan kadon baro bat kerkum ka fundamental right ru kadon ka stang ka partai syai nadu artikel ba kersau hadu artikel live putusan ka partai syai japang ka hok jongi ka fundamental right bat ka nadu artikel kersau bat hadu artikel ka kedai ka partai ya ka right to equality of people benrai kata ka right to equality jongi hai ka syong
bat ngi dawa ba kumno ka sarkar hi ka china ka thau ya kata ka artikel ba right to equality na right to equality bat mentapat dai makai ka ba penkeng ka ba senyau ya kata rengi persyajur ya kata bat kumno ka sarkar hi ka ba thau dai makai ka ba penjot ka ba penduk pendam yak artikel bat lada don uno briu ba bangat aga ujor ki siambai yak ko artikel enrei yang ipat menta habang ide ka hok jongi pa ba ai kibu yak tak hok jongi tengi sorem bat ngakar parjur bak sarkar na kaliak jog mikaliaro kida bersyuksya namta jongi bat takaweru ki liang jog ki minister ki governor ki chief minister kida bersyuksya namta jongi ba ngak ngeskem ba kim kwa banjot ya ki kursamla jongi bangin poy ak weg benta bat ngideiru ki kena pule yang ne kapor bangide ki kena ki kursamla ki bidang up ne ban dang yele ban apply kam nam ta kala we jongi bat namar we bau ble ula bu yang isya pertai bag belek ngiap sim yala bat kadon ka jingir peteng na jing lokpa bar jing lokwi bat sakweru ngide ban ha ka we ka singap china la ka jong kalonging bat na ka ta dau ngi ki kursala ngi hab ban chua ban jo tak por ngi don kami ban ka sarkar India ka penduk no ka bukan Hei ka sarkar India ka penduk ya kane ngi nak liang jongi ngim tikna ngim la ban siau ba ngim don ka jing tip pasai namar bale ka cumi baik ba adim lami ka akni part scheme ki penduk no ya yangi bar kilak kesel no te apa dei kene betak dau bale ngila ngiru naga liang jogi kursamla benamar bale ngim kwa benjot ane ban bentok brai ya ka kerteng jongi ne ya ka jinglong jongi la ka jing namar ngida kwa ya feature ka bawah jongi nak tak dau ngi kwa ba ngisim chua pelong rally mentas ngiru ngirapan da ka permission ka ba na DC ba in island yangi ban yo ne ban yaj ya ka rally hau ne u arsal trick u bre ban riu arjar arfar kalau kani ajing kho nem sa ka sarkar India nang ba governor ka te re ngila tubu ba nakaliang jongi ban ajing tho na jing tho sa governor ba sim khia bat uday ban pasat sa ka White House kumno ban sim ya ka ne ka decision jongi bat uday ban bu ya ka big issue namta ka jongi pa ya ki sarkar kalau ngak ne por bang ide ban yo ya ka si exam bat ngi claim demand bat ngi claim against ru tak hendiat japang ka agni part scheme enre ya kata bat kan sutui ka sarkar kum bakala bu bat kum kala mang tarai namar ka don kala we namta namar ka sarkar ka thau banta kala we den re ngi pan nang ne ngi don hok ban yo ya ka si exam ba kum ba ki la select bat kum ba ngi ru ngi la de ki ba la sha select al tu ko por bat kum ka jing pan joki bat kum jing dawa jongi ngi la long ki ba la pas nadong chodong galat ka ba nukong tam bangi kwa unpat pa syaki government jongi gi tip government jongi baki de ban sim khia khnang namta jongi namar ngi don ya ka hok ban umde kai ka hok umde tang sentur re ngi don ya ka proof wat bangi ladep ya ka verification wat na po DSP office ru baki ladep ha lada kalia ka sarkari nganong ba lada kimla ban sim khia ai la ngim daun bat ngim sontai talele ngim diman ba ya hok jongi namar balai karkong artikel ba ka sarkar kala bu nadu bersuado menta yang follow yak tabat ka sarkar ro ngage scam ba kamla ban sim bat kamla ban pentkut ya karkong artikel jong ka bergido ngiru ngidon ya ka hok ba ngide ban don bat meniang bat dawa ya la ka hok jong lade samla bu ada pas in exam na baro ka district jongi tangana ka west jahil south west jahil east jahil ribo district ka west kasil ba south west kasil ngidon kumba nyospa lanen ruspa gibara syatlek ban yo per tangga exam hakasi exam jong Indian Army ya kene karali kila de penlong haus ne madep awarjar voi apo Gorkha Regiment apde apo api vali kila tang nadu march untuk nadu nyotrik adu arsotrik march re atau por ukil atau por nang ba kejingwan jo ke pandemik ka atau por kila kersel lo ya ka exam bangi kilamur pelong
namar ka jing shop jong ka pandemic tak daw andre ya do mentang kita pasak penting padang liak jong iro ngi kem jong i klem jong thaya tung por ngi la le kali siapa zero chau fit jong ka ban le kali la no kin pelong are ki jong ba jangi chu ai sim ba kita pelong tambah get ready bat kila pelong anok no ka poru ngi ane mo ngim wan ban kreu bat ngim ton nong yelam ru re ngi ane baro ngi wan ngi yang ala ka jong kanong rim bang ide penyo ya ka eksam jong si bat ngi diman ru bang ide penyo ya ka ba ngim kwa bat ngi persajur ya ka sorkar bakal leben bat kumno ka kwa ban kalep ya ka kalep kanong rim. We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! Iwan sini bandiman, yang exam jongi, namar ke sorkar kala cancel, mesin sem ajar arpeu ngiladep ke fiskal, ke medikal, mat ngilapas, ya kata, Andre, kamu ban kondok exam jongi hau benai match, benai me live hat-trick, tegumta kala cancel namar badan COVID-19. Tegumta ka kondok kanang mi gibnai kanang mi gibnai kanang kondok barado menta nila ability kita exam but amde tang kita nil system bangin yo ay kani kam mangil try system nado download do mesim mangin download man yo ay kani kam te ay kani hangni baro mi samla nampo mi khalia iwan man percaya ya ke jingle jong sarkar badai kan ni kan singa tu ya ke ke ba ni la tristom but kamud berkunjo ke poi ke kod distrik jongi ha bunai Desember ar bunai trik kalau poi ke kod distrik jongi ke letar ke tho hangta bangil sya selek handrai ke sarkar berkunjung ke distrik kalapa submit ini lagi kod kalau submit lagi documents ila dep submit lagi documents ila dep complete ban submit lagi documents teh do mentah ila ap kami joining letter andrai ke sarkar kalau cancel no ya gani exam tegumta hajing ap kami lenti jongi setang joining letter andrai sarkar kalau cancel tegumta gimla Klaim man wan sini, madiwan ya hok jongi.